Ongkak tres beluat ke baponam ha, bakas ngukmen berkas ngudon bok sibun, bakal yo pan pej yaka jingsat jong stu jerwa live. Dia perlu kubeli sibun ni ke jingkersan jong pi yakene channel ke jonga ngakar men bafidon hagamet ke bokhat bekia. Te gitu ki perlu ke babanang wan thmai sngu ha subscribe ru yakene ke channel jonga. Dia perlu buruk kene ke jingkeren jong ka actress beluat ke baponam ha ya stu jerwa. Kajia hadin ba ustip jerwa bat ka sumia kamle kildap ai ka jingsat ka betanat ba hakatu ka met sngi bulai hadin bal dep ka ne ka jingsat baro lai ngut ki jojos kila yaro ba ya ustip jerwa bat ya ka sumia kamle bat kila ai ru ya ka jingkran cacar ka jinyo i ka jongki ngadu remo juza pat hadu ka kita ka pu kila ai ka jingkran jingiro ya ustip jerwa kadba ka actress Bollywood ka ba paunam ha kata de ka malaika arora ka ong kadap da ka jingkmen bat ka jingsngo sorong namar menta ngayok ban syong hangne kum katrai ka India best tensa bar ngayok lat ru ban pej ya phi paro arngun ka ong ru ngampat jo i ya ustip jarwa halaf ngayok i ya ustip jarwa tang hapo TV hanre menta ngasngo don bok sisa ban pej ya ustip ka usat halaf markmat bat nga tipolok boro kini kede ke jingkren jong ka malaika arora ka actress ka ba paunam bha ya ustip jarwa